Kat ba kibriu ka partai ki lanang stan. Lanang jurru ki kam sniu. Para lang, aling ni ngap kendiat chpang. Kajing pendon kam bakla ya ki social media. Da kibriu ki bomman. Bantu leng ba ki social media. Kane kadai kajing sim kebu da kiri bomman. Kata kajing tu kadai da ka ba pisu ai hi. Om baki wan bantu ne banwan lute na ying jong pi. Hadian kajing persang jong ki nong tu. Bantu nanga leng ba ki mobile. Bat ngalas ngutu no ya ke buj sian jengki. Te ngalalek no sia thanat. Ban file da ke FIR. Namar nang bangan like na kata kajing sya panbor ha kita kiri buman. Ki basim kebu leng ba kajing start ke bagi don. Ban pendon kam bakla ya ki mobile phone. Ha kajing sisa kani kajing jia kedai. Ha kini ki benai ki baladam. Bat ngalamut ru ban chu ngap la kesngam. Ya kani kajing jia. Henry bangan chu ngap tang halade. Ngam sngau ya ham. Damar hadian bangalalek sa police station ngalayo jing tim bakum kini ki jing jia om dai tang manga Henry deki hajar ngut ki balangat syak thong bat syak dawa pisa bat kila aya kita ki pisa ba ki lapan lane phat thep da kita ki nong tu bat ngapelai ya kene ke video nang ba ki parlok ki bubun kin tip bat kin om biej kelumar bat like na kajing penbi jong kita ki brio boman te parlong ngakwa ba pin share lam ya kani ke video sa ki parlok jong pi kenang ba ki parlok bobun balang ki bedang lui ki bedang sida kin like na kani kajing sya penbi te tu ngin nyepet menta ha kanu korkom kita ki nong tu kile bat ki penbi kide ki artli ki number phone ki ba kita kinong tu kila penon kam ha kaban nengkong uni ubriu la penon kam nengkong swada ke FB ka badai kawai na ki social media bat kum juru kum karen san banyi itu parlok nengkong ula art friend bat long ru kum parlong hadian bangilai teks katu ke nipor uni ubriu la pan number phone bat ngala IU hadian bau layo number phone ula persang ban teks no napo WhatsApp itu ngi pek menta kum no ngi teks bat uni ubriu kum ki parlong. Ti hapo WhatsApp la teks wa ningkong da uni number phone. Hadian bangam ngui hap setia ya kata kajing ya teks banget ngala blok no. Ndrei ula teks biang seda uni wei pat number phone. Tingin ya pek kendian. Kumno ula teks yang ha kene ke WhatsApp. Ha keban ningkong nang siap. Ula lek kum upar long. Bat ula paksen ya kadur jonga. Endang lasen ya kadur bat ulasen ru kini kidur bau kami ladi bau dei doktor bat ula kamru bagani kedai kekun kentai jong u bat kekmi jongka kalayap ars ndam mensua hadian ngala blok no ya uni number namar bangam ngui ham ula teks biang sada uni wei padu number uni ubriu hang ni ulak
kum u parlok ba i ye bat ula persang ru ban thong ba kwa ban ai jing ai sngo phai na ka banta jonga bat ula ong ru ba un lech che ban thiet na banta jonga bat hadin bulawan na yeu un sapen ya kita kijing thiet henry ula ong pat nga bangan sen ya ka address bat ya ka full name jonga khnang ba un dupla ban pha ya kita kijing ai jong u leng ba ki kat leng suny henry na kaliang jonga ngala kentai ya kita kijing kwa jong u bat ngala ong ngam ju kwa jing ai so bhai na ki parlok henry uni ubriu ula ong namar ba u nga bat ula sim nga kum u henmen lene upara jong u hang ni uni breu loong hadin mengelawan na yeu bat ngan sepen ilut iki jing thiet baro na ka banta jong phi bat hasua bangan lech airport ula pha bat ban sen ya ka full name lani ka address bat ki phone number ru kumju te hang ni phila ban ye gani ka video ka bang klem download namar ladang download ngan tap lang gani ka video kadai ka baladon copyright bat kini ki tiar kitar ki bau lawan thiet na ka banta jonga bat kane ka bangala kadur kadai ka pisa US ka balakot syadu ka $10,000 sya ka pisa India kalalong kumbasan pun riulak tengka haringkat bat kane ka we pat ka video ka bakan simpor ladang apen ICP ka badai ka video jong ka mobile iPhone ka bangi YouTube kum ka mobile Apple bat uni ube ulang baula tap lang hangta sibun kitiar gitar ki jan kinap ki juti kumbasan jur rengkat ka pisa ka bola tap ban un penra na ka banta ka jonga tetung ini pek biang sakmat ka ka ba uni ubriu utho ha kani ka message bat uni ubriu long ba barok ki bisa ula pelut na ka banta jonga bat $10,000 ula tap ha ka song te umdon pisa ye isu bat ula pha tap pisa ka lapan ban nanga kumba live san hajari ka bolong kum ka bai transport hadin ba kata ka company ka ba upha kalala ban penpoi sya kani ka jaka jongi bat ulaong bau menta udang am satang bangan sen ya kata ka address jonga bat ya ka kerteng jonga ru kumju bat ngala keren kai no yu ngoong kumno kat u doktor ru unang kwa pisa nangi u bolong tangkum unong bela ap masi bat hadin bangala keren kai si keren kai u uni u bre ulaong balada ngam la ban piang ya kata ka jing ai subha ka jong u la sai ka sngi undi no da ka bi bat ban un yap no henry ngapat ngalaong yu bangan sepiang ya kata kejing ai subha jong u henry udai ban sen swapat kumbasan $10,000 khnang bangun rup yo pisa ban siu ya kata ka bai transport ladam u kwa ban ai subha ya nga bat uni ubri uloong pat ngamdon pisa shu ya menta namar baro ki pisa ngalapan thiet lut na banta jong phi bat ula pharu ban wat keliang na ki parlong bat anda kata ka pisa ka ba upha kalapoi syanga bat ngan sasiu pat yaki henry ngapat ngalaong yu pila ban sen dagani ka pisa ka ba pila tap ha kata ka song bat kan nam don jingi rei pila ban sim da kalenti ka basuk bat kum taw ni ubriu la suthu ba umla ban le bat nga bat ula sus ngap no kumba kat tu kat ne por henry manga ngalaong biang yu hello doctor why you silent me uni ubriu ula pan phai biang ulong what do you want me to say you don't want to receive my gift uni ubriu ula keren benyau namar ula suthu mangan namla ban le ya ke bau ong te parlok mangan pulilut ya ki message barok hoj kan simpor bat kan jrong pha te kumta na sukwa ban pensai spi barok parlok kiba yo i kan ke video bat philar ban share si parlok ki jong phi kumno ki breu ki banang bastat ki kwa ban thok bat bantu na phi lengba ki mobile phone lengba ki online bat ngakwa pat ban ong phi ba phim dai ban ngop hakini ki jingsa pan be kum kini ki namar kini ki dai ki basutong bat lamler tang ban yo tu na phi te parlok lada uni unung tu ula penon kam da kidur jongno re jongno khla ban wan ya kendu mar khmat bat nga ban ya kren halor ki jing sisa kublai sibun ngin sai sempat haki we ki video